Khubor sharai Portland jong Kpa Bakhuid pop Leo bakat saw. Kiar na kikten khor bar kabishar sendet. Kpa Bakhuid ukhor uwer yakipai runget Catholic baro ban plia ka donut dag ba sha skor sha jingit bad ba yatel lilang kawai. Ukentu dag ba kiar nagi kenten penmong ngi ailat ya ga jingkermen bat ka jingsuk. Kat bag ayom len gasdang dagas ngi balang birthday Kpa Bakhuid utarwa gi pai Kristan ya ga kabu ban bo ya ga jingmaya blay kum ka pedeng jong ga jing im jongi. Open sneo bagajing sha skor yaw blay bad ki marjan marpa ki de ki lat ki bayalam yangi sha ga jing ya jan bad jing ya day paramangi. Ki jinto Bakhuid ki yarab yangi ban tip bad sneo tho ya ki bashem jenjar bad balanon. Namar kata uong bagi Kristan ki day ban pensothet ban snap ya ki way kumbau blay usha skor yangi bad ki barangli ki phai kerpat ya ga jing im suk jongi ya ga yoga kot hag im lang salang bad ya ka balang. Kpa Bakhuid uhikai kumno baga jing sha jing it kapli ya ga jing trang jongi ya ga hok bad ka ne ka pan lai loj yangi na ka jing lasting. Ka pensau tho yangi ya ka ei bangi tngan bat ka ei ka bala ban pen im yangi ka jing tngan ka dei ban prang ban pen lai loj ban pen san ya ka jing trang jongi ya ki ei ki balong jing blay kumta ngi dei ban sha jing it dag jing nget ka jing saurit badak jing long ka way bad ublay om dei dag jing sarong henrei dag jing len lade. Upop Leo ukdeu ya jing bom sut nyau jongi ya jing kendia kabala ban long dag bakier na kitin penmong mat jing kloy ban kdeu kti ya ki wei knang ban pelat pop yalade. Ngi dei ban pensuthit ya jing sbun bat ka jing ya burom markeliang hala ying lasem bat ki paralok hag jakatrei hag jing ya tainia hag bishar ga sansar hagi lat pathai jing tip hagi pathai Khubor bat hagi kan hun balang. Dag bale kumne uong ngi penkala yikiten penmong shagi kiten jingkermen bat jingsuk. Open kut yaga Khubor sharai dag jingkhot yagi pai runget Kristan baro ban long gi bapdiang sambha yagi ba shem jenjar bat barangli. Ukentu yangi ban duai bangin yo jingslur dag jingsha jing it nagiktin penmong pensausi henrei ban ai jaka yaga sur jong ki weipat. Kublai Shibun.